Kublai pi baro ki baju sautanat ban page ya ki video bat ya ka channel ke chonga te hakani ka video ni ne page ke ba une u riurong ba khamtame ubade ka chu ka por unong yalam jong koi na ki sang ki ba dan ki im thamai hapo ka state ke jongi kata ka voice of the people party but une unong yalam u de uba Arden Miller basayomot deiru presiden barang ba jong kaseng ula keren halor ketika jingjia kepala jiam tak kesngi hakba nagliang jong ki driver turis jong ke state Assam kelapen ibor ban khang persha ya ki kali ki ban Meghalaya ban lech ke state Assam namar kani ke jia halor ka phang ba ka all Meghalaya tourist taxi driver ki mood ban strike halor ka jingyo kamai jong kite ki barjala pok state ke jongi ti namar kata nagliang jong u presiden barang ba ula keren kumne ba lahadu lano kan kut kani ke jing ngau shimet lani ke jing perkhat shimet hapok ka ribat ka jait banriu ke jongi haga jing sha kini kila dei ban perkhat yala u jong u parado prasnam puse ki rapan ban ya ubanabar kata kabumut ya kibar jela ti ka dang syam jing namar ba dang don kum kini ki jait banriu ki badang perkhat simet hapo ka state ke jungi ban pen bha lane ban wanra ya ke jing bha baru hadu mentang impat sutu namar ba dang sensyar kata ka jing ngeu simet jadi halor kani bat halor ke jing yo ke jing jong ki driver tourist hapo ka state ke jungi ba kila syusyong thatlat bat kila syusyong tiaksi bat namar ka jing bombyang ka kamai gaji nata kadau ki sami bun ki comes new hapo ka state ke jungi te de namar kata sachisin pa nagling jongaru nga urge laning panbor ya ka government bakan le halor ke jing jong ki driver taxi shinano da ki policy ki ba perking ya kite ki banabar nang ba ki kamai dani ki kali kamai ki banapo ka state ki jongi kata kila ban late lani kila ban kit ya ki tourist shaman lai ki tourist spot lani ki jaka jingok kai